ka jingkuli ka baar ngin sayo sngaw na kashiti u Paulus siya ki Kristan ha Kolose. Ka jingkuli na kashiti u Paulus bakhoy siya ki Kristan ha Kolose. Da ka borba badon burom jong u an sapan kub ya phi da ka jingklang ka ba phi don kam ban yeng skem. Wat ban siya da ka jingkmen ya ka e ka bala ban jia. Batu ay ngu yaw pa balapan bidor ya pi badyo bentalim bat kiriu kuj ha ka jing shay. Wala pala yangi nakabor jong ka jing dum badulawan ya lam yangi siya kahima jong ukun bai jong u. Da u ngiyo ka jing suspa ka jing mab ya kipop jong i. Ukris ulong kadur ba yo i jong uble bam yo i. Ukun prang sngi ki jing tau baro. La tau hu ya ki ek baro ki bahabneng bad hakendeu ya ki bayo i bad ki bam yo i la dade ki ket ni ki long kraw ki bor sensyar ni ki bor ya ki baro la tau da u bad ha u ma u ulong shwa ya ki ek baro ki badon ha u ki ek baro ki ne lang kawe de ma u ukli jong kamet kabalang. Mau ulong ka jing sedang, mau ubaneng kong banmi nakibayab. Kumta unlong uklidu ha ki baro. Uble ulas ngaw bha baga jing long ble bapura. Badban penyasuk ya ki baro da ukun haladehi. Ya ki bahak perte bat ki baha beneng. Habala panwan ya ka jing yasuk da kasnam bala play halor ka ding pnam. Kaktin jong ublay. Please ngongu ya ublay. Snow bhayeng paro.